To mynta ka sngi na ka liang jong nga Bah Chandemi Sungoh, nga ai khublei ïa phi baroh ki paralok parajor kiba sngewtynnat ban peit bad sngap ïa kane ka channel PK28 Production. Bad na ka liang jong nga kum u chairman jong ka Hynñiewtrep Border Dispute Redressal Forum, na ka bynta ka forum hi baroh kawei. Hooid, ha ka jingshisha ngi dei ban pynlong da ka jingïalang kaba kham heh. Hynrei na ka daw kaba ngi ngim lah kiar bad na ka daw ka jingbun kam, ngim lah ban pynlong kino kino ki jingïalang kiba kham heh. Hynrei ka dohnud bad ka mynsiem ka jong ngi kum ka forum hi baroh kawei, ngi pynpaw ka jingsngewsih bad ngi pynpaw ruh ka jingsngewlem sha kiba ha ïing ha sem jong ki lanot, ki paradoh parasnam jong ngi, kiba shah siat ïap ha ki ktang suloi jong ki police Assam ha ka 22 tarik jong u bnai November ka snem 2022. Bad mynta ka dei ka 22 tarik jong u bnai November 2024. Te mynta ka dei ka jingdap ar snem. Te na ka liang jong ngi, ngi pynpaw ka jingsngewlem ïa kiba ha ïing ha sem jong kine ki lanot, ïa kiba ngi tip kyrteng kum u Thal Shadap, kum u Sik Talang, u Chirup Sumer, u Tal Nartiang bad u Sidhar. Te na ka liang jong ngi kum ka forum, ngi pynpaw ruh ka jingsngewsih na ka daw ka jingshah ïuhroit paradoh parasnam ka jong ngi ha ki rukom kiba pher kiba pher. Ym tang ba ki shah pyndik ha ka trei ka ktah, ym tang ba ki shah pyndik ha ka khaïi ka pateng, hynrei kaei kaei kaba sngewsih ka long ba wat kiba bun ki paradoh parasnam jong ngi kiba shong kiba sah sha ki thaiñ khappud ki mad kum kine ki jingjia kiba sngewshyrkhei bad kiba sngewsih, ïa kaba ki la duh noh wat ïa ki mynsiem bakordor ki jong ki. Te kum ban shu pynkynmaw, tang ha kine ki snem kiba la dep, uwei u paradoh parasnam jong ngi uba kyrteng Telmi Talang, ba na ka shnong Lapangap, uta ruh u shah pynïap ha kiwei pat ki kynhun jaitbynriew. Te na ka liang jong ngi kum ka forum ngi pynpaw ka jingsngewsih kaba khraw halor kane. Bad kine ki jingjia kiba sngewsih ki shait mih hi na ka daw ka jingbym don u pud u sam uba thikna hapdeng kine ki ar jylla, kata ka Meghalaya bad ka Assam. Te na ka por sha ka por ngi ïohi ba ka sorkar ka don ka jingthmu ban pynbeit ïa u pud u sam hapdeng kine ki ar jylla, hynrei haduh mynta ruh kane ka kam kam pat poi sha kaba kut. Te kane ka dang wanrah shuh shuh shibun ïa ka jingeh ki paradoh parasnam jong ngi. Kumta ngi kyntu ym tang ïa ka sorkar Meghalaya, hynrei wat ïa ka sorkar Assam ruh kumjuh ba kin pynkloi noh katba lah ban pynbeit ïa u pud u sam, khnang ba kum kane ka jingjia ba sngewsih kan ym jia shuh ïa ki paradoh parasnam jong ngi. Bad sa kawei ruh, katkum ka jingkren jong u Chief Minister jong ka jylla Assam bad u Chief Minister jong ka jylla Meghalaya, ki ong ba kin wanrah noh da ka CID ban tohkit halor kane ka jingjia ha Mukroh. Nga ngeit baroh na pdeng jong ngi ruh ïohi ïa kane ka jingkren ka jong ki ha ki lad pathai khubor. Hynrei kaba sngewsih ka long ba haduh mynta kane kam poi shaei shaei ruh. Te khnang ban ïoh ïa ka jingbishar kaba hok, ngi na ka liang jong ka forum ruh ngi dawa ïa ka sorkar ba kan wanrah da kata ka CBI lane da kiwei pat, da ka NIA, kiwei pat ki tnat tohkit kiba kham halor, khnang ban lap ïa ka jingshisha. Namar kumba long mynta, ïa kane ka jingjia la buh da ki artylli ki commission ban tohkit. Ka Assam ruh ka thung ïa la ka jong ka commission, ka Meghalaya ruh ka thung ïa la ka jong ka commission. Bad ha ka jingïohi ka jong ngi, ka jong nga, kane ka jingtohkit da kine ki ar commission kam poi shaei shaei ruh. Namar kin pynksan hi ïa la ki jong ki jong kine ki jutang. Te haba ïap, haba jia kum kine ki jingjia sha kiwei pat ki jylla, kum ban shu pynkynmaw khyndiat mo, ha kine ki bnai ba la dep, ka jingjia jong kawei ka ha nongbah Kolkata, ka jingshah rape bad ka jingshah pynïap jong katu ka Doctor Moumita Debnath, khih win baroh kawei ka ri India. Wan kita ki enforcement, wan kita ki CIB ban tohkit. Hynrei haba jia pat san ngut ki paradoh parasnam jong ngi ha Mukroh, balei kim wan? Shaei ka jah kata ka NIA, shaei ka jah kata ka CBI, shaei ka jah kata ka kita ki bor tohkit kein? Te na ka liang jong ngi, ngi buh ka jingkylli, hato ngi ki riewlum lane ngi ki Khasi Pnar kiba shong kiba sah sha ki thaw khappud ngim don dor, ngim long kajuh ha khmat ka riti synshar jong ka ri India? Lada ngi long kajuh, ka hok, ka mut ïa ka jingjia kaba jia sha ngi ruh dei ban ïoh ka jingbishar kaba hok kaba biang kein.